megalayapost.news. Kakasi Student Union Mairang Circle bat Kakasi Student Union Nongklau Circle da kajing trelang kila pelong ya kajing khandra napang ya kibar jela kibawan bantre bian hagathan East and West Khasi District hagasing palai jong katayo hagani kajing lek khandra la yalam lusamla rangshai ren tathiang beri president ka KSU Nongklau Circle badu samla Robin Nongrem beri general secretary ka KSU Mairang Circle balaya senalang da kajing donlang kibai pat kinangilam baki dikhat kite ki artli ki circle hagani kesingi kinangilam ka KSU hagajing lek khandra hakithan Nongklau Kilayok ban bat arpundriungut kinong tray barjela kibawan ban bela hagati kathan wana padeng kite iki arpundriungut arngut kidei bomdon satya yakikot kisla kinong ilam seng kila betengru kajing khandra sa kathan mairang hakaba kaseng kilayok ban bat nyongut ki barjela kibawan ban tray bela Hautirot Singh Memorial Hospital to mata kesingi na kaliang jungi ka KSU Nongklau Circle kat kecing trelang bat ka Mairang Circle jong ka Eastern West Khasi District ngi poi ni ke jaka ni po snong po ke area Nongklau ban inang mi ni ki wi jaka ru bade jong ka Mairang Circle hagi bun ki jaka ke baki tre kini ki migrant labor ni ki nong tre barjela ki bawan tre po ki area lani po ka than ke jongi po Nongklau Circle kum juru Mairang Circle tenagaliang jongi kum ka KSU jong ki circle jong ki artery circle mat kumjur jong KSU isi hibro ko ga state me clear ne ka jala me clear jongi ni jule ya kani momen ki por na ka banta kumdo ban kendra ya ki barjala ki bawan tre ne kita ki labor migrant ki bawan tre spo ki jeka ki jongi bawan kini ya ka bala ka sngi na ki produk persnam jongi apo ka dong ka thain ba apo ka jala hibro ko ya kene kesengi na kalian jengi ke SU Nongklau Circle kinong ket kam nakar baru GS jong ke Mairang Circle ke bangila poy kene ke jaka ke ba kinong tre jong di barjela kinong tre ni ke lebor bat ki jaka ki ba pentre la pentre di ke barjela kene kalian jengi ngilawan ban pej ki kot kisla ya bangi pej ki kot kisla ki don na prenjuki ki badon ki ba biang ki kot kisla Mat kidon ru na prenjuki ke bombiang kot kisla te ki ya ke bombiang kot kisla na kaliang jongi ngilabe bat palino selo ka jong ka snong ke baki kiwan apo jong kene ke jaka jongi bat kumbang suong bang suyai ban hi boman kapori ke pra do prasnam jongi kum ki pra khasi ne ki jai mendu khasi jongi ba lanu ringinam sha ban nginam ailat ke dekar baki man le try clip apo ka dong ka than ke jongi namar ngitip baru ban ngipin kum kejing pen kan mau banan du kisnam kat kandai kat praspa ngamod banong kat praspa arp kandai jong benai April lombak lai ki sautrik jong April kadan kejing ki nai ko benta ki barjela ki bawan ban rung ha ki jaka ki jongi ne ki bawan le trai kli ye ki jing tre ni ki bala ki sngi ki jongi apo ko dong ka thain le po ke area kam tam ke area Nongklau to kum bingitip ik story na do snam kan praspa arp kandai apo ke area Nongklau jongi kalon ke jingle ke bakrau ba bar ka bejur ba na ka benta kumno ban bekrat ye kini ki jai bandru barjela ki bawan le trai kli apo ko dong ka thain ki jongi te kum juru hapo jong ka Eastern West Khasi Hili Brokaway bat ha ka district bat ha ka jalahi Brokaway ngiai le ye kani na ka benta ban singan kari bagi jai bandru ban singan ka longdin ka long pateng je ki khon ki ti jongi ya ka pateng ka banwan baro bat sakawe ringi pen kan mau bat ngile ye kani ru kumsi benta na ka benta ban yai dawa ya ka ILP na ka benta ka jala jongi amar ngi ba haduk menta kat nang mi kisingi por kinang ki ka jala ka jongi rang don hapreng ka jing terha na ka benta ki jingwan le trakli jong ki barjela bat na ka takadaw ngile knang kani na ka benta banyakun na ka benta banyele persya ye kini ki jai bendriu khala jaj ki bawan ban kusum kti lane ki bawan ban le trakli lane ban le mon le trai hapo ka dong ka than ki jongi umjuru kumbang ilayo sngo ba ka sarkar me klia na ka benta ka MRSSA haus nam arjar khandriu lapas sigani na ka benta ban pentrekam dingi i ba hadu menta kam le ie bat ka sulong tang sudon tang kijing tho ni ki kot ndi ka kampat ngimi i na ka takadaw ngi haban le e gani na ka benta ka jing sian ka jongi hi bat nginum kwar lo no bat nginum kwar ban yu i ya ka longden ki jongi ba kan sosat na ka benta kini ki boro ki ban yaji ki ban sayajia ila ban ong ha ki por ki ban wan
Dengan dawan ek sorkaru ban penteri kamno na kebentak ALP kenang mengilak ban yo ya kata ban yo ya kata security le ke jingsingan jungi kum ke jai benriu ret pa. Namar kum bangi iru bahaki por ke peladap ki infiltration check kit ke sorkar kalabu ndai hidup mentah kem sumladon ke jing terikam. Kini ke infiltration check kit ke kelap ban kum jika songkai ki jaka yelek kai nene ki jaka ki bami subun ki jing sniu haki tu jaka. Dan kata kadau ni penkan mau ba dia penkan mau na kata kani kenang ba ngi sngop sngan hala ko jongkari bat undun ginu-ginu ki bala banwan yele na ka benta ka hok ki long try jungi hapo kari ba ke jai benriu khasi jungi hibrok we te kani ke sngi kini ki long ki benta ki bangi kum ke KSU na Cloud Circle ngile na ka benta ke jing sngan ke jongi ban ngi kerpat ro ki nong snong ki sordar snong ki bangi juye tre kam hi borobor hapo ka dong ka thai jungi bayang ni trelang badiangi snok tilang bangi ai ki kemon ka diang na kamenta ka jingsingan ka jongi hi apo ka jong ka dong ka than ba kum juru na kamenta ngai weru na kamenta ki samla apo ka dong ka than ki jongi wat num song klikti yang ini mich kmat na kamenta bangi trelang na kamenta ka pha kamiat na kamenta ka song suk song singan apo ka ri ba ka jai benriu jongi kini kitin ke ba kendiat kublai sibun na kamenta ya jongi lang baro bat ngai kublai ru ya baro ki dekot ki ba sim mentalang kini ke sengi na kaliang ki nongket kam juga KSU no Cloud Circle bat kum juru nagi beron betalang na ka KSU Mairang Circle ni mahap ru aku juga distrik ke Eastern West Kasihil distrik ki Brockway ku boleh sebut Meghalaya Post.news